Dena kajing paik mat jong ki bro syakane ka parti kumba piu I janman ka sengi bat man ki jeka kajing tre sitom jong ki nang elam jong kane ka sengro ka lalong ka ba kam serius bat kajing don jong ki bro ro kelong ka ba kam I songkon dena kane ka dau penlong ik we pat ki seng ba kinia tan telai mar kliang kam tambat kene ka seng VPP ka brang sumi thamai bun ki paj ba kasi mentana du kendong kelas dang yos ngawe kanong rim jong kane ka seng bun ki bruk badon ka jing e ya kane ka seng tang baki yos ngawe ka jing etu khana para bro pat dena kata ka dau baki yos ngawe badon ki meeting bawan penlong ja kane ka seng kila ya bu ya lagi kam ki jam ki ami na ki long yeng ya ki thru yeng pan sngap pan wan pan sngap ya kane ka seng wat laki dei tang na ki sinong ki bakam kendong kendiat bro hendrei lajan baro hi ki bakwa ban mi na laki yeng na ka banta pat ban bu ya laki kam ki jam bat ban wan sngap ya kane ka seng